Kubor nakaslem jong udongsan hima. Karibhai Area Welfare Association Kabala jukmi bhaya ka bha kamiat ka emlang ka salang ha ka thain ribhai. Menta ka kentiru komban kentiu ya kasap le kai bol ya ki thai samla ka them ribhai. Kila penlong da ka 6 women knockout football tournament ha ka snong umran yang bernai. Bat kabala la pen kut sendan hinden ka sngi ka shipau tarik unai weng ar hajar ar phawai. Da ka jing ya khon hapleng jong ka Friends United umsning persha ya ka white kitten bhai rambang. Haba phai shaka jingele kai final hinden ka sngi. Na pedeng baro arlian ki player kila pen I lakisam. Bat ya kunteng ban yo ra ya ka namjam. Henry hadu ka bakut ka jingele kai omdan menu bala ban pen ki ya ka jar. Kabala penlong ya ki referee ban pen kut no da ka tiebreaker. Bat day ha ka ni na ka jing start jong ki nong shun bat nong up goal. Ban na ka liang ka Friends United kalala ban pen liam ya ka white kitten da lai goal. Bat kala yo ra sendon ya ka nam ladu. Ha ka ni kasngi ladon lang da uba Amiral Bonds im MLA ka nong po constituency kum ukong san nang ta uba play la tiu so president jong ka nong po block congress committee uba ubi rani president jong ka RAWA kinong ket kam shnong jong kanyang bernai bat ki wei knockout tournament arphaway. Thapti bro Snobha and Cultural Club Snobha Thapti Kikti Wild Kittens kayo. So cheers up for Wild Kittens FC Poyambang. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Kujing sungu ya ka Ribhoi Area Welfare Association ya ka balashim ya ka ni senjam ban penlong ya ka ni ka football tournament na ka benta jong ki kena kenthei kumbala ban sautu ha ka jing ya linti jong ka juk ka jongi ka bamenta ka wei na ki slogan ki ba baro ka perthei baro ki ri jong ka perthei ki phai khmat ka dei phang ka jing pun kubor ya ki kenthei nadu ki kena ki samla ki longkmi bat kumta ter ban ikwa ban peni ba kane ka women empowerment ke jing pun bor ya ki kenthe ya kilong kemi ikwa abakan sedang nadu na shnong na thau na ying na sem bat kamta ter bat kane ka platform ya ka balabu kerpang na kaliang jong karawa ke jing simbenta ban pelong ya ki football tournament ke sopan ai khuble ya ke nong ilam baro bat khamta mi ki team ki balawan hangni ki nong yalam ki jong phi ki sports club ki ba phi represent ki manager ki ba phi represent ma phi lane ki try ki balawan yalam mi phi hangni kamlong ka besuk ban yalam ye ka team ye sotu ha ka jinga linti jong ni mensuaru ha bingi ju yalam ye ki team football na ka we ke jaka sa ka we ke jaka na ka benta ban ye khod ni ki tournament kitan sibun ki jing namar kata ka de kadang don ha ka linti ha ka bangi scam bagi kun samla Pinwan Chakmat habagidon ki invitation nakaliang jong ka sports department habadon ki invitation nakaliang jong ki association bapher bapin pandap iki kerteng bat kamta ter hagi por ke badai nakaliang jong Pinwan Chakmat pimde ban leran ikwa bani i kun samla ki jong ki kinthei bat sendrang bakinwan Chakmat katu gejuk jong jing leran kalalej om tangi sendrang ban simro ke benta na ke benta ki kena kinthei ru
ngaso ban kentu yagi kena kenthe gi jongi bila se na pedeng jong pi gidon gi baju le kai basketball ki kenthe gi bun bahai bila kai basketball ngaso ban kentu i piru ki bai le kai football tonang ya sakmat dengan ngi scam mengi ban kentu ru ya ka basketball ka badon ka scoop kadon ka chan ni laju penlong ki babun ki tournament hagi jaka ki baper bat gidon ki sap ya ki khun samla apo themri bhoi bi gi jongi bagi dang kwa abani i bagi khun samla gi jongi kenthe bat chendrang kinwan sakmat ban pen i lagi jong ki sap ki phong aga football ke basketball ban ngi saw sorong bagre bhoi district ka bi gi jongi kade ga wei nagi district ki baju pau ha ka athletics sapo ka jella ga jongi baro ko wei kapa bhatam batang kata ka tim kapa best kalala banyo bangkhet ya kanam la adu ka jile kai ka ba itnat ha banga pet ya kini ki wild kitten kita ki kitten rong blue mo ka uniform la ne kata ka kisnyo jongpi ki happy form ki ki ba rong blue wild kitten pila ele da ka mensim ka ba itnat sisa ka game ha ka kelas step ka banungkong ha ka kelas step kalong ba ka JR United ngai i ba kala press ya phi Andre ha ka kelamit ngai i ka jing ya thon biang ka jongpi kala penlong ba hadu ba pin rai da ka tie breaker teto ka nam la ka jingjop ka jingrem ka don ditang ba kani kamde ka the end of the road ka jingkut ka jingat nanti ka jongpi kani de tang ka jingstang itnat bagi kun samla kenthe ki jongi ki don ka sab khamtam ha ka football mun shwa ka football ni tip de tang ki shinrang ki baile Andre mentang ha bangai i ngapet ya pi don ka sab ka bakar pang habe